Hynnin ka sngi ka 27 tarik u Naitung 2022, la pynmih ïa ka jingpynbna na ka sorkar jylla ba la soi da ka Kong Ripnar Lyngdoh IAS, Commissioner bad ka Secretary ka sorkar ba dei peit ïa ka tnat Personnel bad AR, ba la thung ïa u Bah Donald Phillips Wahlang IAS ban long kum u Chief Secretary jong ka jylla Meghalaya. Ha kane ka jingpynbna ka sorkar kaba la pynmih ha katei ka sngi, la kdew shai ba un shimti ïa kane ka kam ha ka 31 tarik u Naitung 2022, ha ka sngi kaba ka Kong R V Suchiang kan shong thait noh na ki kam jong ka, namar ba la dei ka por ba kan shong thait. U Bah Donald Phillips Wahlang u la pass ïa ka UPSC kum u IAS ha u snem 1993, bad naduh katei ka por ba u la don ha ka sorkar, u la bat bun ki tnat sorkar ha ki kyrdan bapher bapher, bad mynta la shah thung kum u Chief Secretary ba thymmai jong ka jylla Meghalaya.